Hai Ku Blei Pi Barok Kyrteng Chiam Tam Du Try of U Jisu Yang Sung Hai Pi Good News TV The Devotion Kan Niyok Man Nak Step Ini Ka Step Yang Keren Chapang U Jisu Kumulok Ki Nongpop Ubriu Ulong Jing Hao Jong Bekerpang Jong Blei Ubara Kabor Ke Jing Start Ke Jing Siam Hang Ubaran Ke Buit Kabor Bandek Kinu Kikam Lembat ke jing nang ke jing start, ke jing ya chakrang, ke liang ke jing nang ke jing tip ke juk ke jing mynsiem, ke jing science and technology, ulala ban tip banyak haru, hadu ke jingim, ke barit tam, ke badan ke perthai, nadu ke mengiong kita ki microbes, shadu ke bajeliu tam, ha ke perthai badah ke hau-hau bu. Henry, ubriu, udang dan pat, uta ubana ki basnow sen etam, na peleng ki jing hau ki jong blei. Ubriu ulong ubapop, uba bamsam, uba amdan syu ke akwar ke buram, bat uba kenriang habarok kiliang. Genesis ngri udakot nasan ke ong, ti utrai ulai ui baga jing le baman jong briu kala khrau ke perthai, bat baga jingthmu barok ke jing perkhat ke dono jong u, kila long baman halaka sngi. Jeremiah khat nyo ke dakot bakandai ke ong, ke dono ke kam syukor banyak ki barok, bat ke long ke basniu klam jing kemen. Wei balawan itu ya ka. Rom lai chipo ke kenmau ong kumbala tho amdan ubah hok amdan uweru syuru lai aflai ong namar barok kila le pop bat kila du le no ya kaburam ke jong blei habangi pet saudong ni puli bat pet cheki kubor kini kilong ki jingja ki besisha ubriu ulong nongpop ubriu ba pop hakmat ublei ubah khoi barok ni smutu ba ublei ulong ubah jarai ubah khoi ubah hok ubah pet bat ubah bom jukut U Blei hiu pun benar, iwei Petros iwei kamdu namara tho tolong pi bakui, namar manga nalong bakui. Dei kapop kawa penjengai ini na U Blei bakui. Isaiah sam kunai kut nungkong baar olah kami eka ketiu try, amshim na penengkot kabak kamla ban penim, limba ka skor jong u kabak kia kabak kamla ban yosmo. Henry ki jingbam hok jong pi, kila penya klat no na pring jong pi, bat U Blei jong pi, bat ki pop jong pi kila ka eka khmat jong una pi, kat ba on om snow yaka. Isaiah lu saw lu Ka Ktien blek ong, namangi barok ngila kelalong kum ubam kuit, bat ki hok jong i barok ki long kum ka jan ka bet tinget. Ngiap stai no barok kum ka sla, di ki jingbam hok jong i kum kal kila rong no yangi. Ubriu haka jing kraw tam ke jong u krem unong penim udang long ubaduna bat U Blei bakui. U Blei yaki Nongpop. Bo nang iki briu ni budur ba uta U Blei ubabom cukur ubakui ubahok tam. Dan kam bat ubriu ubapop. Haka jing kraw ju Blei ngin budur ba uta U Blei ubakui ubabisya tinge haka jing bitar ke bakraw. Yangi tat hadu ba ngin da smutu kat no ngin long ki Nongpop. Ki ba jot bat ki ba pra. Mereka Bible ke walam hangi ya ke jing IA ke bakraw ke dur U Blei. U Blei ulawan long briu haka dur U Jisu Khrist. U Jisu u kene cheki Nongpop ki ba manga bat mapi. U Jisu ya rengkat kong ki parlok jong ki Nongpop. Ni puli Markus R khatsan khat niu ga ong. Kala jaru habala shong bam hayin jong u. Ba shibun ki nongkrong bat ki ba pop kila shong lem bat U Jisu bat ki sunra jong u na ba kila long shibun bat kila yabut u. Dia ba ki nongtho ba ki Parisi kila yo ya u bo ya bam lem bat kita ki nongkrong bat ki bapop kila ya ong ki senra jung u ya bam ya diru leng bat ki nongpop bat ki bapop ru de bo Jisu rai osno ulo ong ki bakhia kim dan kam ya uno bakhia nrei ki bapang ken ngam shim lawan ban khot ya ki bahok nrei ya ki bapop ya ka ban kela ka bomon ki bahok hang ni kim long ki tu ki bam shim dan ka pop Henry kitu ki bampat shim na smutu makilong kinongpop. Ngidon kaman kala ka mamut shua ban rum shika hima U Blei Henry pin la ban kala ka mamut tat anna pi pelat no ega jing snow hop maka jing snow tu makilong kinongpop. Ya ka briu U Jisu lani ya U briu U Jisu umam ya ki pop. Namar ulong jong kinongpop. YT no ela ka jingim man walam ka jingbam bat ka jing pelat Isaiah san pulai sound real bat kedekat bekat arkong sisya ula ba kita kijing kuslai ki jongi bat ula kit kijing smusi ki jongi penbani la nyaw yu bala penmau bala short U Blei bat kum ta ter ke ki bengi i kalong U Blei ula ban le namar kijing ba ke jongi
Ule khnang mangilong kiba map man wanlam pat yangi sya U Blei. Namar kata U Jisu ong Yohanes lai khan ri kan yo mangitip ong nama U Blei ula it kata ke patei. Ka bawla IT no elo khun bala khamalwe bo ru ban get hau unong judge andre unyo ya ka jingim bom jukut nama U Blei syam na pha yo khun sya ka patei bo an penrem ya ka patei. Henry baun pen ya ka patei da U Jisu Khrist uba mga ban maphingi ma niwa ban imani ulong ulok joki Nongpop U yanga ban yapi ulawan ban walampat yangi sya ulawan ban walampat yangi sya kayin ke jong ulawan ban Nongpa joki kun chenrang bat ki kun Kynthei ki bala no ulawan ban long ku nong ap langrot yaki langrot ki bala sakma no ki ba kumanga bat mapi ulawan ban long ka jingshai haki briu ki bala ka dung da ka jingim ke joki ulawan ban pelat pat yaki ba sya te sya kum ne ban ben ulawan ban pelat im yaki bala sya sitong hakado pat bensin ban penlong temai pat ya kita ki ba kraw tam hakapop ban long pat kum ki atiar ke jong U Blei ni kan mau na ka Ktien ke jong U Blei kumno bo U Blei ulale ya ka jingim ke jong Petrus hakaba hadu Petrus U Blei syam U Jisu on kini Ktien tu khelet no nangam nama melong U briu U pop atrai la penlong pat ya U Petrus kum unong yang lap U benengkong U kraw tam hak kabalang ni kan mau ya ka jingim juga Mary Magdala ka briu na ka U Jisu la pentia na ki mynsiem bamban ba ka jing kraw juga dur ki nyu ki ksui andre kala long ka benengkong ban pau da U Jisu hau haka hadir ke jingbi pat ke jong Jisu bat gulap tha ya kan bat pentip syaki senran ke jong ni kan mau U Apostle Paul ubang itip kumusol ulong briu ubala persya bat shun U Jisu bat bala set bendi U namar ke jingle ban benjo ya ki Kristan bat pendit ula penyap dia ya ki andre ni puli iwei tabuti kalau nong menengkong khat lai khat san U Paul wong langala long menchua uba kren beng bat ubala le beng bat ubala pensniu rela le isne yanga na mangala le daga jingbom tip yaga jingbom ngeke bat daga jingai ke jong dry jongi kala roi ker hai lembat ke jinge bat ke jing ka bahau Jisu Khrist kani ka Ktien ka shisha bat ka babit ya ka ban priang baro phar ba Jisu Khrist ula wan cha ka perthi ya ka ban penin ya ki bopop na ki bangalong uba kongsa uni uju ubriu Apostle Paul yawan lalong ya uban yalap ya gospel la pediang bat ni sotu bahak dapat pau dan pakai kitab kebarit kebatemai kebola tho hadu ana kalai benta haka testament kebatemai jing sisya para pemit bi kalong bau Jisu Khrist ulai yap alor keding na ban map lo iki pop ki jonga ki jongi ban sya na kabenta jongi ki bala ban ben iben ye ulai yap ulami pat na ki bayap ban pen pau ya ka jingjok tiao ke jong ya ka pom ban ya ka jingyapu day U Blei U balong uta U ba kraw bo namar nidon U Jisu ku ulok chok Nongpop U Blei un ker ku tung ya pha U Blei ha ka jingdoi ni ai ngoi me try na mata ni Ktien ke ba ko ro me pen so play jini ka step iarap ini begini ya na ba ka sngi ba ki sngi baro ke ban mengintip kami melong U Jisu ulok ujomi wala play jingpop ki jing rengkang ki jing tulap ki jing duna ki popun ki bangidan ki jing ujomi reme melong ulok ujomi ubat bos mutu ubat bos syampang bot kwa ban penpau ki jing in ban pen empat ini bangin im ke jing im ke babe ban ai ki jing im ke batamai aga jing im ujomi snow sha skor ki jing doi takaburo ke jomi ni pan ni baro amen